Kakong Rona Khamdet kapaderu ka MDC Barim jo kanongpo constituency na ka United Democratic Party mentaka singi ka lai phoi tarik ulaber ar phoar kalalet ban penyeso no yalade lembat kinong bu jongka shaka seng Congress. Ya kate ka jinglet penyeso Congress ka MDC Barim jo kanongpo constituency Kakong Rona Khamdet la pedang sengo bhadu ba Vincent Pala u President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ha ka jingalang ka balalong hapo indoor stadium nongpo. Hakate ka jingalang pediang buram layadon lang uba Ronnie V. Lingdo Vice President MPCC, ba Charles Marngar President Riboy District Congress Committee, uba Chorus Marwen Secretary MPCC in charge Nongpo Constituency, kinongyalam ka Riboy District Congress Committee, bat kinongyalam ki Block Congress Committee, lembat ki riurang ba ki bawan banedon benta bat kaseng Congress. Golong kecil sisa, baru sikat ngadon haka, dan rey bangala om tentang hakapor ke bangami cidon hi daw bakalo kane biar abayar tre ya tukku hi abatri pun ya tukku pun abayar tre duna ya duna de henry haka politics nga try kampung pula na kabantang jona dan ye wat nak banta jom siti ya balie bangin ya pek kan ya mi haka no ka party dan ye haka no ka kanpun ka bang kamsuk na kabanta ka jumi ka ban kamlong convenient mo ngana po nong po ka bang shem ka bang lap ka bang experience ka long ba nga rem shirem ha ka party congress om ha ki party bat ngai ba hapo nong po hilai nya kini ki party udon da ki wei pat hadin bang asau bana ka UDP ngam i don chance yu ya ka bangan yo ban yele namar ngadang tun kanong yele ka ngam pat susai ngadang don i ka ban siem ka ban sekri ki parta na kan ka daw ka party congress ka wan pan sepat ya kan nga jing trei lang ko ye ya ka ka chance le ka ya hap ka ta ka jing kwa ka chona na ka daw na join ya ka party da ka jing tu ngaru kan ye election kan ka jing ular ka joti ban ong ba la da pi wan ka party jogi ni kloi ban ai ka tiket ban ye election ya